Ha ka por mynshuwa kaba ngi leit ban beh mrad, wat ki rangbah kiba don hapoh shnong pathaw, kito kiba shong sang, kiba leit kur, lane kiba leh kam bymman, kim ju nud ban leit sha khlaw beh mrad namar ki sheptieng ïa ki mrad. Namar ha naduh ki por hyndai kaba nga ïohsngew ïa ka jingïakhana ka jong i mei i pa, ba uta u man shong sang un ym long ban leit beh mrad. Ba lada u leit ruh kata ka long un ym lah ïohthiah bad um ju kham leit ruh bad ïa haduh mynta. Naduh ka por kaba mynshuwa duh ba nang khynnah ngi, bad haduh ka por ynda ngi leit ngi ha ka jingïaid kum ka balang kai, un ym ju don ruh kita ki nongleit. Lada ka pli ka lad re, haduh mynta ruh trai ka mrad. Lada ngi leit, ka mrad kan ym duh, kan nang kham kha kham bun. Hynrei tang ba ka virus mynta kam shah shuh, te ngi la shu sangeh noh kumne. Ngi la shu kut kumne. Ngi sliang eh ïa kane ka kam re. Ngim don lad don lynti. Khublei ïa phi ki paralok baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka program ka jong ngi. Ma nga Gabriel T Mawlong, bad sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program ka jong ngi Na Tyngir ka Jylla, kaba la wanlam sha phi da u Nongsaiñ Hima. Te paralok, mynta ngi don hangne ha ka shnong Krang ba ngin ïoh ïa ka jingïakren bad ki katto katne ngut ki riew rangbah kiban batai shaphang ka jingbeh mrad, ka jingsiat mrad ha ka por hyndai. Te mynta hangne ngi don bad ngi ïa i Bah Staiñbor Kharthangmaw. Khublei mama, ka por kaba kyrpang ka jong phi. Kumjuh ruh i Bah Loska Christian mo. Khublei ïa phi ruh kumjuh bad ïa i Ma Crespa Mawlong, ka jingpynlait por khnang ka jong phi ha kane ka program ka jong ngi. Te ki paidbah ki jong ngi ki kwah ban tip mo shaphang kata ka jingïasiat mrad, ka jingïabeh mrad ha ka por hyndai mynshuwa. Te phi lah ban batai ngi khyndiat ha kano ka dur mo phi ïalum ïa ki paid jong ki nongshong shnong ban ïawer jingmut, ban ïaleit sha kata ka jingïasiat mrad? Baba, khublei shibun. Te na ka liang ngi kum ki rangbah kiba don kiba sah hapoh shnong Krang, te ngi pdiang ïa phi kum ki Nongsaiñ Hima kaba phi la wan ïa ka ban wad ïa ka tynrai lane ban tip ïa ka jingshisha ha kano ka rukom naduh ki por kiba mynshuwa eh, kaba kum ngi ki Khasi kaba ngi kwah ïa ka ban leit beh mrad. To, ngi ainguh ïa U Blei ha kum kane ka step, ïoh ïa kane ka por ban ïakren bad phi. Te hooid, na ka liang ka jong ngi ngi pdiang ïa phi. Hynrei ba ngan batai noh sha kita ki bynta katto katne, ym ba ngan da rung tynrai eh, hynrei ngan batai katto katne katkum ka jinglah ka jong nga. Te baba, ha ki sngi kiba mynnyngkong, ha ki por kaba ngi dang khynnah ma ngi, ka jingleit beh mrad ka jong ngi ka long ngi dang leit ha ka kñia ha ka khriam. Ngi da rah ïa ka dong bad ngi da rah ïa ki pylleng. Bad ha kaba ngi leit bad ha shuwa ïa kaba ngin leit, ngi hap ïalang kynhun. La ki long 20 ngut lane 15 ngut lane 18 ngut, kumta ter ter. Bad ngi da buh ruh ïa kawei ka ïing, ba kata ka ïing ha shuwa ba ngin leit ruh ngin hap ïashong pyrkhat hangta. Shuwa ba ngin mih ruh ngin hap ïashong pyrkhat hangta. Bad hadien ynda ngi la wan la khlaw ruh ban wanrah ïa kita ki doh mrad, te ha kata ka ïing kaba ngi la ïabuh hangta hi ngi ïabam. Te mynnyngkong eh ha kaba ngi leit beh mrad, ngi leit ha ka kñia ha ka khriam. Bad ha kaba ngi leit ha ka kñia ka khriam, bad ngi da pynbeit ruh ïa kita ki kynhun. Ha kaba phi leit ba ngin leit ha ka burom ka akor, ym ba ngin shu leit thlumur lane ban leh kumno kumno ka jingleh. Te shuwa ba ngin leit, ngi pynlong kata ka jingkñia ka jingkhriam. Bad hadien ynda ngi la poi sha khlaw, ngi la shong shi kynhun, ngi la shet ja shi kynhun. Bad kumta ter ter, hadien ynda ngi la ïoh ïa ki mrad, ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kumba 14 15 sngi ngi sah sha khlaw. Ynda ngi la wan ngi rah hi ha kata ka ïing kaba ngi la ïajied ba kan long ka nongding ka nongdang, bad hangta hi ba ngin ïoh ban ïabam ïa ka doh ka khlieng ki mrad kiba mynshuwa. Kata baba kaba nga shu kwah ban ïathuh katto katne ki bynta. Khublei shibun. Te mama, phi lah ne ban ïathuh khyndiat pat, te kum ki rangbah aïu mo ki ju shah ban ïaleit siat mrad, namar ba kiba don daw nga tharai kim ju shah ban leit beh mrad siat mrad. To ka dei ju shah? Ngim ju kham shah bad kim ju kham don ruh ïa kum kata ha ka shnong jong ngi naduh ka por ba ngi dang khynnah ma ngi. Namar ha kaba ngi ïaleit, ngi la ïalong, ngi la ïakylli, phi phin leit beh mrad, kumta ter ter baroh, ngi ngin leit, ngi ngin leit, ngi ngin leit. Hynrei ngi buh pat ïa sa ïa kata ka miet ka ïong, ba ha kata ka miet ba ngin poi sha kata ka ïing kaba ngi la ïa jied ban ïa pynbeit katno tarik, ngin ïa hap ïa thung sherman, mano ban ïalam ïa kane ka kam. Te ha ki por mynshuwa mano ban kñia ban khrim, mano ban rah pylleng, kumta ter ter. Te ha kata ka rukom un ym kham don ruh hoi kita ki nongshun kaba ngin leit sha khlaw Biah Mrad. Bad kita kiba don ruh un ym kwah hoi ban leit ruh. Kata hi ba. Ha ki por mynshuwa kaba ngi leit ban Biah Mrad, wat ki rangbah kiba don hapoh shnong pathaw, kito kiba shong sang, kiba leit kur, lane kiba leh kam bymman, kim ju nud ban leit sha khlaw Biah Mrad namar ki sheptieng ïa ki mrad. Ki mrad kaba ki sheptieng ka long, ki sheptieng ïa u khla, ki sheptieng ïa ka hati. Namar ha naduh ki por hyndai kaba nga ïohsngew ïa ka jingïakhana ka jong i mei i pa, ba uta u man shong sang un ym long ban leit Biah Mrad. Ba lada u leit ruh kata ka long, un ym lah ïohthiah bad um ju kham leit ruh bad ïa haduh mynta. Naduh ka por kaba mynshuwa haduh ban khynnah ngi, bad haduh ka por ynda ngi leit ngi ha ka jingïaid kum ka balang kai, un ym ju don ruh kita ki nongleit. Bad na ka liang ngi ki kynhun ruh ngin ym shah te u man shong sang ba un leit Biah Mrad. Mynta ka leit utu ka long ka pynthut ïa ka kynhun phi. Kata hoi long haduh mynta ruh, wat ki kam ïing kam sem, wat ki kam kumno kumno ma kane, u long shabar te, man shong sang te. Uba leit kur, uba leit pyrkha pyrman. Dei hangta ka haduh ki sngi kiba mynta. Teng teng ha u briew um kheiñ shuh, hynrei U Blei te u dang kheiñ. Bad kita kiba leit ruh ïa kita ki bym dei bakha. Bad haduh mynta ruh ka long ba U Blei u dang kheiñ. Bad ha ka por ba Biah Mrad ngi leit te man shong sang te, da lei lei ruh un ym nud ban leit. Ba lada u leit ruh kata ka long, te u wan ym wan ïing ruh ym tip re kata. Lah ban ïap, lah ban im ruh. Kata hi ba nga shu kwah ban ïathuh ba ka jingleit ka jong ngi kata ka long ba ngin ym ïaleit tang kita ki briew kiba don dak ha ka kynhun Biah Mrad. Ngi ïaleit bad kiba long shidur shidar. Ba ngi ïaleit ruh para bakhuid, ba ngi ïaleit ruh kata ka burom ka akor. Kumba ka don hoi kata ka niam ka rukom ka kyrshon naduh hyndai hynthai. Te ka dei tang kata ba nga kwah ban ong ïa phi. Khublei shibun ba. Te mynshuwa mo ki ïa leit Biah Mrad shi shi shnong. Te ka kylla pynban ka jingleit Biah Mrad shi met ar met. Te ki pynkylla pynban ïa kane kum ka business. Kata te naduh ka por kiba mynshuwa duh, kaba ngi ngim ïaleit shuh ha ki thaiñ nongkyndong, kine ki jaka kaba ngi shong ngi sah ma ngi, kim don shuh. Bad kita kiba leit shimet hi, bad haduh mynta ruh kim don. Dei sa tang kito kiba don shen sha khap Assam, te kita te ngim lah ban batai namar khlem ïohi da la ka jong ka khmat. Kata ba. Te mynta yn phai noh sa sha phi ma Loska. Te khyndiat kwah ban kylli phi, balei mynshuwa ki ïa Biah Mrad, hato ka dei ba ka duna kata ka bam ka dih? Namar nyngkong eh nga sngew ban ai khublei ïa phi ba phi don kumne ban ïa kren lang shaphang kane ka phang ka kyrshor jong ngi ki Khasi naduh mynshuwa. Te ka bam hynrei ka bam doh hoi ngi ban ong ban da ngim ïoh, ngi ïoh hynrei ka shu don kata ka dustur ne ka kyrshor jong ngi u ki nongshong shnong ki shait mlien ban leit Biah Mrad shisien shisnem. Bad ha kata ka rukom ban ïa kmen, ïa sngewbha, ban ïa leh sngewbha ha ka shnong ka thaw, ban ïa pynlong kum ka kynja, ïa thied ïa die ki jingbam lane ki jadoh lane kiei kito. Te ngi ki khynnah samla kiei ruh, mut hangto ki ïoh ban ïa kmen lang. Te ha kata ka rukom ngi don ha kata ka rukom. Hynrei ban ong ba ngin kyrduh bam kyrduh dih hynrei kam don ei. Kam dei hynrei ngi don kata ka kyrshor hynrei ngi kwah ïa kane kum sha haduh baroh shi katta ngi ju kwah ïa kane ka kyrshor jong ngi hynrei haduh mynta ruh ngi dang kwah hynrei tang ba ka lad kam plie. Lada ka plie ka lad hynrei haduh mynta ruh trai ka mrad lada ngi leit ka mrad kan ym duh, kan nang kham kha kham bun. Hynrei tang ba ka virus mynta kam shah shuh, te ngi la shu sangeh noh kumne, hynrei ngi la shu kot kumne, hynrei ngi sliang eh ïa kane ka kam hynrei ngim don lad don lynti. Te phi lah ban batai pat de mama kiei kita ki jait tiar mo ba pyndonkam ha ka por ban siat mrad ne ban beh mrad? Kiba pyndonkam ngi ka long kiba kham bun paidbah mynshuwa ka long u khnam bad ka ryntih. Nangta kaba ar ka suloi. Ki dei ha kita ki rukom. Te kaei ka por kaba biang eh pat ban leit beh lane leit siat mrad? Ka por ngi shait leit, ngi leit beit ha u bnai March shadien beit. Ber shadien. to ar bnai eh to. Te ban ong man ka por ngim ju leit. Tang shisien. Shisnem. Shisnem ngi la biang, ngi la hun kato ban. Ngim ju kwah ban pynjot pathar ruh. Hynrei tang ngi la ïoh, ngi la hun, ngi la wanrah, ngi la shah la kmen. Te mynta ngin phai noh sa sha phi Ma Crispa Mawlong. Te khyndiat ngi kwah ban tip ba hato ka don em kano kano ka rukom lehniam lane kata ka jingphirat mo shuwa ban beh mrad. Phi lah ban batai kata. Bah, bad ka team jong phi, ki ban ai khublei ïoh ïa kane ka kabu ka lad hangne ka sngi ban ïa kren tang rukom beh mrad. Te ba nyngkong bad ka long ba ha shuwa ba ngin leit beh mrad, te ha ka por ba dang khynnah ngi, ym la batai shakhmat, te ngi dang ïaid beit ha kato ka kñia ka khriam. Ngi shait ïalum to para rangbah ban ïa pynbeit ïa kane ka kam. Bad ha kajuh ka por ruh wat ki longkmie ruh ki don kiba ïa synran lang ïa kane ka kam ban ïa phah da ka jingsuk jingsaiñ ban ïa leit beh mrad ban ïa wan ruh da ka jingsuk da ka jingkmen. Te kata ka long ka jingïapynbeit shuwa ban leit. Te hadien pat de da ki por ba ngi la sdang samla te ki ngi la don noh ar group. Ki don ha ka niam tynrai ki leit la kato ka jong. Te kiba la long Khristan pat de ngi leit ha kata ka dur ngi pynkhreh da ka balang. Te ngi pynkhreh kumto te ha ïing balang ngi shait ïa khot ïa buh ïa ka por bnai Feb bnai March kumto katkum ka por ba ngi la kylluid hadien ba ngi la dep thung phan dep thung ki por ba kylluid ngi ïa leh sngewbha ïa kata. Te ngi ïalum ïalang ïa pynbeit lang ïa ka sngewtynnat. Te shane sha ngi ha ka por mynshuwa ka dei ka jingïalap. Kane ka jingbeh mrad bun ki riew rangbah kiba kylla Khristan da ka jingleit beh mrad. Ha ka niam Khasi baroh shi shnong ngi ïa bam sngewbha lang. Leit da ka balang ruh baroh kawei ka balang ngi bam bad khun rit bad khun ria bad samla bad samoi ngi leh kmen lang. Kata ka dei ka culture jong ngi sha ngi da ki thaiñ jong ngi ha kata ka por. Te shu buh lada phi, phim ïa ïoh mrad pat phi ïa leh kumno? Ne ïoh beit shisien ba la leit ne? Ka don hi ka por kaba long ba khlem ïoh ruh tang ba haba khlem ïoh pat de long ngi dang la wan sha shnong ba khlem ïoh te kitei khynnah ki la ïa wan kan ban ïa ai khublei. To mei lei. Hynrei snem ban wan pat sa leh tang ba long shisien tang khat eh ba ngi khlem ïoh. Te kiba bun te long ïoh. Te sa kawei pat de mama, hato ka don em kano kano ka mrad mo kaba sang ban siat lane ban pynïap kaba phi tip? Kiba sang ban siat ha ka rukom jong ngi te ha ka por ba ngi bi siat beh mrad ruh ka rta jong ngi te ki dei tang ïa ka hati. Ba ngi ju ïa mlien ban siat. Te hynrei kiwei kiwei kiba long ba bit ban bam te siat. Te mynta mo ki siat mrad ban ïa bam shi shnong shi thaw hadien pat ka kylla noh kum ka shikar ban ïoh die tuh bad kumta ter ter. Te phi lah ban batai khyndiat haba ïadei bad kata? Bah, halor kata ka bynta kaba phi la kylli, mynshuwa ngi ïaleit. Te hadien mynta pat ïa ngim ïaleit. Namar ba ngi sngewthuh hi keiñ na ka liang ka sorkar ha kaba ïadei bad ka wildlife ki la khang ïa ngi. Te kaba khatduh ngi ngim banse ban sangeh noh wat la da ka don ka niam ka rukom kaba ïa wad doh shisien shisnem. Kumba ngi la ïohsngew kumba la ïakren da i rangbah shakhmat ba ka ju don ruh katong ka culture lane ka jingleh sngewbha, ka jingleh sngewkmen da ka shnong ka thaw bad kynthei bad khynnah naduh kiba rit haduh kiba khraw. Te na ka daw kaba ngin ym ïoh ban leit noh mynta ka long ba ngi ïohi ba na ka liang ka sorkar ka la pyrshah bad ka la khang ïa ka dei ka kam beh mrad. Dei na kata ka daw bad haduh mynta ngim ju ïaleit shuh, ka la kut la ka kut. Hooid, ki tiar ki tar kaba ngi don kiba bun la ïaleit ïa die. Don ruh ba kiba shu sah nongtymmen ha ïing. Ym lah pyndonkam ei ei ruh haduh ki sngi kiba mynta. Kata bah kaba phi kwah ban tip ba mynshuwa ki ïaleit bad mynta kim leit, ka dei kata ka bynta. Na ka bynta ka jingkhang jong ka sorkar ïa ki nongbeh mrad ba kan ym bit ban pynduh lane ban pyndam noh ïa ki khlaw ki btap lane ki mrad ki mrad ïa kaba U Blei u la buh. Ka dei kata bah. Te hato ka ju don ne em kata ka power mo hadien ba la ïoh mrad? Te kaei ka jingmut jong ka power pat ha ka por ba ki ïoh mrad ke? Ka don, ka don ma ba. Ka jingpower ka jong ngi naduh ki por kiba mynshuwa bad haduh ka por kaba mynta ngi la long Khristan ruh ka ju don ka power. Ha kaba ngi leit beh mrad, mar ïa sdang ban ïoh siat ïa ki mrad. Ynda ka mrad ka la lim, hangta baroh sawdong pyllun ngi ïeng. Bad ba ngi ïeng ruh ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei ba kata ka jingthmu ka jong ngi naduh na shnong na thaw, kaba ngi thmu ban wad doh wad khleng. Hynrei ynda ngi la ïoh ngi la ïakmen. Bad ka don kata ka power, ka power ka long ka dei kata ka kynja power kaba sngewkmen ïa kaba ngi la ïoh, ïa kata kaba ngi thmu. Ngi la ïoh ïa ka doh ka khleng. Ngi la ïoh ruh hapdeng ka jingkmen mynsiem. Oh, ym don lut kata ka jingkmen ha kaba ngi la ïoh ïa kita ki mrad. Ngi dei ïakmen, don kwai ruh ym lut, ym bynnud ïa uto u kwai. Ba don, da don duma ruh ngin ym bynnud ïa u duma. Ngi ïakmen. Bad ha shuwa ba ngi ïai kumto, ngi ainguh ïa U Blei, ngi pynlong ka jingduwai. Bad hadien ba la kut ka jingduwai, ngi la sdang ban wad dieng, ngi la sdang ban teh, ngi la sdang ban puid ïa ki mrad. Ynda ngi sdang ban puid, ban rah sha ki jaka kaba ngi ïasah, sha ka kim kein, te ngin hap ïalynghei. Kata ka jinglynghei ka jong ngi ka long ban ainguh ba U Blei u buh ïa ki mrad sha ka pyrthei kaba u briew un pyndonkam. Hynrei haba ngi la ïoh ïa kata ka doh ka khleng, ngi da sngewtynnat ba ngi da sngewkmen. Bad nangta ynda ngi la poi ruh sha u khaw, sha ka jaka, sha ka kim kaba ngi sah, bad shuwa ba ngin thiah ngin dem ruh, don kaba ngi power, don ruh ba ha shuwa ba ngin thiah ngi ïakren ïa ka jingïakren, ngi ainguh ïa U Blei lyngba u Sherman Nongïalam uba la jied da ka kynhun, bad ngi pynlong ka jingduwai ha shuwa ban thiah. Te kata ba ka ju don ka power. Ka power ka long kata ka power ka niam ngi u Khasi kaba ngi pynmih ïa ka kyrshor ban ainguh ïa U Blei lyngba ka jingthmu ka jong ngi kum ki kynhun ban leit ha kaba ngi ïoh ïa ka doh ka khleng, ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei. Namar ngi tip ba ki mrad baroh kaba U Blei u la hukum ba kin don ha ka pyrthei, la ai bor ruh ïa ngi ba ngin synshar. Dei tang ka jingleh bakla ka jong ngi kaba mut ki mrad ki ïa thmu ruh ban pynïap ruh ïa u briew. Hynrei ki juk kiba mynshuwa ba ka ktien jong U Blei ruh ka batai kumta hi. Ngi long kiba khraw ha ka pyrthei ban khmih bad ban peit ïa ki mrad, la ka long ha duriaw, la ki long ha ka ryngkew, kumta ter ter. Te kiei pat kita ki jait jingriam mo kiba ki ju pyndonkam ban riam ïa ki mrad? Jait jingriam. Ki jingriam te ba ka long beit kumto ki, ka long beit kumto kum ka mrad kaba ngi la ïoh ban siew. Lada ngi ïoh ïa ki, ono uta lada ngi ïoh ïa ki siew kynthei, lane ngi ïoh ïa u siew rangbah. Katu ka riam kaba la don lypa, mar ïa ïoh ïa utu u mrad, ngi ai da ka muluk. Ngi ïa puid noh ïa katu ka doh baroh ngi pynmih shabar. Bad dei kata ngi ai ki muluk kumba 5 lane 8 kilo hapoh. Bad ngi kylli khop, ynda la wan pat de sha shnong, te ngi la pynïar kum ka snieh, kum ka snieh masi kumto kein. Tang ba nga shu ïa puid pat ngim ïa puid heh. Lada ka heh eh ma kane kata ka long 2 phut nangne la kpoh. Te hadien ynda la wanrah sha shnong, ngi ïa wad ïa u nuh kseh. Te ngi ïa thep kein. Ynda ngi la thep, ngi pynlong beit ïa kata ka dur kaba la long lypa. Ngi ïa rah beit ïa ka tynrong hajrong. Ngi ïa shna phrim beit kumba shna kitu ki longshuwa manshuwa. Bad haduh ngi mynta ba ngi la leit ruh ha ka jingleit Khristan ruh ngi ïa leh kumta ba. Kata ka jingleh ka jong ngi. Te ma Loska, mynta ngan phai sa sha phi. Te phi lah ban batai hato ka don ne em kano kano ka jaka kaba kyrpang ba ki ju leit duwai shuwa ban sdang ïa kata ka jingïabeh mrad? Oh, ka don. Namar ngi ki Khristan mynshuwa ki Khasi, ka por dang long Khasi, ka mut ki ju don hangto, ki don jaka ba shna kyrpang ban leit duwai. Te ngi ka hadien te ngi la leit la ka balang, ka don ka ïing balang kumto, ngi ïa duwai hangta shuwa ba ngin sdang ba ngin leit beh mrad ha kata ka sngi, mut kumba shi taïew mynshuwa, sha shuwa, mut ïa kata ngi la ïa kren, ngi la ïa duwai hangta, bad hadien ngin sa leit ban beh mrad. Te kum kiei pat kita ki jait mrad kiba ju ïasiat bha ha ka por hyndai? Ki mrad kiba ju ïasiat ka long beit tang ki sir, ki skei, ta. Sniang. Ki sniang. Ngi la ïa jait. Kita lai. Te ma Crispa, khyndiat nga kwah ban kylli na phi pat kumno ki ju ïasam ïa ka doh mrad lada ïoh pynïap, long ha ka kynhun kein. Kumno ki ju ïasam ïa ka doh? Te ka rukom hi naduh mynshuwa haduh mynta. Ka long ba ïa uto u nongsiat ngi siat ïa suk lai lai kyndang. Ba siat nyngkong. Ai, three ong noh. Ngi ong ta ba siat tdong. Te ba siat ba ar ngi kynnoh ba siat tabla. Te uta ka mut ngi ai ar ar kyndang. Ngi shu suk three to. Te ki paidbah kitu kiba leit pat ngi ai three three. Tang long ngi shu suk kumto malu mala tang ban ïoh bynta jait ba la ïaleit. Te hynrei ka doh kaba bun he ngi ïa bam paidbah lang. La ka long ha ka shnong, la ka long ha ka balang. Te hato ka dei ne em ka jingshisha ba ki nongsiat mrad mo, lane beh mrad ki phla ïa ki pop bad ki kam sniew shuwa ban leit beh mrad ka? Oh, hooid. Kata ka dei jingshisha. Ka dei jingshisha kata namar naduh na shnong la ka long ha ba ki leit kumba nga ong don ha la kynhun kynhun ki leit pynbeit lypa. Te naduh na kata ka ïing ba ïa buh hi la ïa sneng la ïa kra bym bit ban leh mynta. Te leit poi sha jaka pat sha khlaw. Te man ka miet ngi pynlong ïa kata ka jingïalang ban ïa pyni jong jong kine u nongïalam syrman ba sneng na kra bym bit ban leh mynta. Te la don ka jingbakla kum kren bakla kumno kumno pat ki ïa phla hi para para ba ïaleit mynta long kumba ïa phla. Te shin ba la ïa phla kumta la ïa hun la ïa suk. Te kumba shai shin ba la ïoh dien beh mrad mar leit la ïoh. Te ma sa kawei pat mo, kumba katno sngi mo phi ïa jah ka por ba leit beh mrad bad kumno pat phi ïa leh namar bad kumno pat phi ïa pynbiang ïa ka bam ka dih ïa lade ba phi ïa leit siat mrad sha khlaw. Te kumba katno sngi phi ïa don shata bad ka bam ka dih pat ïa lade phi ïa leh kumno, phi ïa bam da kaei, phi ïa siat kumno? To kata ba te ka mut naduh ba sdang pynbeit hi leh pynbeit lypa. Peit ngin rah khaw mar kata kilo. Hi leh kit lypa na shnong. Te ka ruk kaba bun hi ka long ngin sah beit 15 sngi. Te da jia ba kumno kumno ym pat ïoh mrad. Te ka mut ngi lah ban ïa peit khaw sha tu shi jaka ruh sha ki ïew ki shnong kiba don sha tu. Ngi lah ban sah haduh 20 sngi ne don teng teng pat haduh hapoh shi bnai ruh ngi sah. Lada jia ba ka kham slem ka jingïoh mrad. Te ko kylli phi pat mo ïa kata ka jingsiat mrad. Kumba ngi tip ba ka jingsiat mrad mynta la khang. Dei. Te hato phi sngew ba kane ka dei kata ka jinglalot ka jong no de ka jong no ba ka sa poi kane u pud ba khang ka jingsiat mrad? Te ba lada ngan ong ba haduh mynta ba ngim ïa shuh ban ïa leit beh mrad. Ban ong ka jinglalot, ka jinglalot mano re mano. Te ka kham eh hi. Te namar ka leit kynhun kam don shuh. Te kino leit shikar kiba leit shimet ba kaba ngim ïohi pat te ïa kata te ba kiba don shi khap Assam. Te ngim lah ban tip. Hynrei kaba habat haduh mynta ka jingsangeh ka jong ngi ka long dei ba ka sorkar kam shah ban beh mrad. Ka dei nangta hi. Ban ong hi, ban ong ba mano la mano ba shah lalot. Te haba ka sorkar kam shah shuh ban ïa beh mrad te ngi ki nongkyndong ba lada ka don ma kane ka niam ka rukom ngim ban seh ban hap pynduh noh. Ngi la ïa thait te ban leit ruh ngim lah leit shuh. Te kita ki nongleit shikar shimet pat ïa kata te na ka liang ka shnong ngi kine ki thaiñ kiba ki don kine ki area baroh kim don shuh re haduh ki sngi mynta ba. Dei sa tang kito kiba shong sha khlaw Butap, kiba shong sha khap marjan ba ki don mrad bad ki jaka Assam te lehse ki lah kita ki lah ban leit lane ki lah ban leit long. Ngim da ïohi te ba ïa kata. Ka dei tang kata hi. Te kiei pat de mama kita ki jait mrad mo kiba la duh jait? Ki jait mrad haduh mynta te kim pat duh phi ba. Kita ki jaka kiba shait don ha ka por kaba ngi leit beh mrad ngi. Ngi ngeit bad haduh mynta ruh ki don. Ym dei ban ong ba kan da duh kein. Naduh ki doh jong ka duriaw ne ki doh jong ka ryngkew hi kin ym duh haduh mynta. Kata ka long ka jingtip lane ka jingsngewthuh nga. Namar ki don kiba ha ïing kiba sem kiba leit rep sha ki thaiñ khnap Assam kein. Te ki dang ïa khana ki ong, o ki sniang ngi dang ïohi, o ki sir ruh ki dang ïa ïaid kai. Namar ym don lut ki nongbeh mrad, te ki sir ki la ïaid kmen kein. Ma hooid kin ym da long ki la, kin ym ïa ïaid, mynshuwa mynshuwa te haba bun ha ka por kaba ngi dang ïa leit beh mrad ngi. Te ki mrad ki jan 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 te kim don ki kham leit ki jaka. Kiba ki khlaw phret lane ki jaka, kiba la kham duna kham don ki ïing sorkar te ki wildlife. Te mynta to tharai ngim ju ïa leit shuh te. Wat la da ka la wan ha ïing ruh long ngim ïohi te ba ïa kata. Dei tang kata he. Te ka jingkylli kaba khatduh mo, shuwa ba ngin pynkut noh ïa kane ka jingkren ka jong ngi. Ka jingkylli kaba khatduh ka long ba kaei ka jingïada mo ba ki nongsiat mrad ki dei ban leh khnang ban ym mynsaw ki briew? Oh, Bah, kata te ka don. Namar kumba ngi la ïakren shakhmat kum kine ki rangbah kiba la ïakren, ba ka jingïada ka jong ngi ha kaba ngi leit siat beh mrad, ba khnang ba kan ym don ka jingmynsaw. Hynrei ngi ju ïasneng, ngi ju ïakhraw. Bad ha kaba ngi ïa, shuwa ba ngin mih ruh da ka kim kaba ngi sah, ha kaba ngi leit ban wad ïa katu ka dien kaba ngi la lap, ngi thot mynstep. Da ngi la lap ba katu ka dien ka don. Te na ka liang ki nongïalam, na ka liang ki rangbah ki la ong beit ba phi dei ban ïa ong noh mynta. Don kino kino ki lum kaba ngi dei ban kdong. Tu wei wiang hangto, tu wei wiang hangto, tu wei wiang hangto. Bad ki ju sneng ruh ba ki ong ba ha ka por lada ka mrad, ki nongbeh ksew ki wan pynbeh, ki pynkhei ïa katu ka mrad. Te lada jia ba u briew u don hangtei, ba ka mrad ka pyrshah, ka bha ba ngin ym siat. Kata ka long ka jingsneng lane ka jinghukum na ka liang ki nongïalam, ka kynhun ka jong ngi. Te ngi dei ban siat beit sha kaba ngin ym pyrshah ïa ki nongïathap. Namar ki ïathap it, ong noh kumta lada ngi don 15 lane san ngut lane saw ngut ki lah ki dei ki nongphah ksew. Hynrei 10 ngut ki dei ki nongthap it. Te lada u mrad u wan nangtai, utei u briew u don hangtei, ha ka jaka kaba ngin siat ngin ym siat. Ka bha ba ngi pyllait u mrad, ngin siat noh shadien ruh kein, khnang ba kan ym don ka jingmynsaw kein. Te lada ngi siat kulmar te ka jingmynsaw ka don beit. Hynrei ngi ju sneng, ngi ju khraw ïa ka suloi ruh, shisien ba don hapoh ka it lane ha ka ruwan, kata ka long ngi dei ban bat ïa ka suloi. Ba shisien ynda ngi la ïeng la katu ka it, ngi la ïakynduh kynhun ba ïa ka suloi ba ngin pyndem noh, bad u ong siat ruh kata ka long ngi law noh na katu ka suloi, ngi buh noh pat ngi thep noh ha ka pla kein, ngi pynïeng ka suloi. Tad ynda ngi la ïakut biang kawei ka jingmut, ban ong ïa nga wad biang ïa utei uwei u lum, ynda ngi la phah biang ta, ngi sdang ban thep biang pat ïa uto u jingsiat ha ka suloi kein. Kumta te Bah ngi leh. Ka dei kata ka jingleh ka jong ngi khnang ba kin ym don ka jingmynsaw lane ka jingthut ïa ki para nongleit kein, shi kynhun kein. Ka dei kata Bah. Te kita ki tiar ki tar pat kiba phi ju pyndonkam mo ha ka por ban beh mrad mynshuwa. Hato phi dang don kita ki tiar mynta ha ïing ne phi? Ki dang don Bah, kato katne. Kiba bun te ki la ïa dih khoit. Don ki kato katne. Namar ki jait tiar suloi kein. Ka khnam te ha kine ki jip ki sngi kiba mynta te ym don shuh khnam, ym don khnam shuh. Namar katu kaba nga la batai mynne ka long mynshuwa kiba dang leit ïa ka kñia ka khriam u dang dei uto u khnam bad ki suloi. Wat da kumta ma kata ka suloi ka long khyndiat eh. Te kaba bun eh ka suloi saw san tylli hynrei u khnam te 15, 20 tylli. Da ki nam pling kaba ki rah. Te bad mynta pat de hui te kaba phin ong ba kata ka tiar ka dang don ym don. Ki don hui kato katne ki shu buh noh kum ki nongtymmen ha ïing kein. Kim ju pyndonkam shuh. Don ruh kiba renew ïa ka license, don ruh pat de ba kim renew ïa ka license. Ka dei kumta Bah. Bad haduh mynta na ka liang nga ruh nga dang don hi ka suloi, tang ba ïa ka license ngam pynim, tang ba ngam ju pyndonkam lut shisha, shu long ha ïing beit kumto. Ka shu long nongtymmen ha ïing ba la pynthied na i mei i pa naduh ka por mynshuwa Bah. Kata Bah. Te khublei shibun Bah ïa ka jingtip, ïa ka jingkwah jingtip jong phi ïa ka rukom ka kurshor lane ki kam beh mrad ka jong ngi kum ki Khasi mynshuwa. Te mynta nga sngew ban ong ba shibun ka jingkylli phi la ai bad shibun ruh ngi la ïoh ban jubab. Te nga mut ban ong ïa phi leit suk. Te khnang ba kata ka jingwan jong phi ha kaba ïakynduh bad ngi, leit suk. Te bad ngin sa nang ïashem biang pat ha kiwei ki bynta. Hynrei na ka liang ka jong ngi te shuwa ban ïakut bad phi bad haduh mynta shu jait ba ka sorkar kam shah shuh phi Bah. Ban jin ba lada ka sorkar ka dang shah ba shisien ki snem ngi donkam de beit. Namar lada ngi ïoh mrad, ba haba ngi ïoh ïa ki mrad, haba ngi bam doh mrad, ki krat doh te ngi da ïa khie sha. Oh, ka shad ka tem lei te phi haduh bym lah ban ong. Ïa sngewtynnat bad kynthei bad shynrang bad. Tang ba leh kumno ba ka sorkar ka la khang te na ka liang ngi te haduh mynta ngim lah leh ei ei. Te da kata dang don lut ka lad te ngi te haduh mynta ngi dang thrang. Tang ba lada kam don ka lad pat te ngi kut la ka kut noh ka jinglong briew. Dei tang kata. Bad haduh mynta ki kti ki lok ki jingmut ba lada ngi ïoh ka lad hui ngi dang kwah ban leh burom lane ban leh sngewkmen shisien shisnem. Ka da don hui da kata ka niam hyndai mynshuwa te phi. Oh, ka pawar kum u sir la palang. Te shuwa ba ka kmie ka ong wat nym leit shapoh ka ri Khasi. Hynrei uto u khun u leit, hynrei u la leit kaba mut. Kumto u la thoh ïa hapoh ka pyrthei shaphang u sir la palang. Te ha ka por ba ngi ïoh mrad. Shisien ba ngi la ïoh ïa u mrad, hadien ki nongshong shnong bad khun bad kti, kitu ba pang kpoh, ba ïong khlieh ruh, ngi la ïoh mrad re. Baroh ki khiah lut. Ki jah lut ki jingpang. Ki jah lut ki jingpang. Kim don jingpang shuh. Ka long kumba beh. Ïa kitu ki jingpang baroh khoit ka long kumba beh lang. Ka long kum ka dawai. Ka long kum ka dawai. Te paidbah, katto ngi la poi sha kaba kut ïa kane ka jingïakren ka jong ngi bad kine ki riew rangbah kiba la ai kata ka jingbatai sha phi haba ïadei bad kata ka jingïasiat mrad, ka jingïabeh mrad ka por hyndai kynthai. Te ngi ngeit skhem ruh ba bun na pdeng jong phi kiba la shai ba la sngewthuh ïa kata ka jingbeh mrad, ka jingleit siat mrad ka por hyndai kynthai. Te sa shisien nga sngew ban ai khublei ïa phi ki paidbah baroh kiba ju kyrshan kane ka program, kane ka channel ka jong ngi U Nongsaiñ Hima. Te ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka por, ha kawei pat ka program na kane kajuh ka channel ka jong ngi U Nongsaiñ Hima. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.